Te hello paralok kiba sngewtynnat ïa jong i Manlang Gaming bad kumjuh ruh phi sngewtynnat ïa i Manlang Gaming. Te hooid mynta nga sngewtynnat bha ban lehkai custom namar ba don iwei i briew ngam tip re i guys jong i ex jong nga mo. I guys jong i ex jong nga te i wan text i ex jong nga ïa nga ïa ong ïa lehkai bad ita. Te paralok peit kane ka proof ba i wan text ïa nga mo, i ong wan lehkai ai ID kumta kumne ha message kata ruh. Te paralok nga accept ïa kane da ka jingsngewrit bad nga sngewtynnat ruh ïa kiba wan text personal kumne ban ïa lehkai custom. Then bad lada phim pat dep subscribe ïa ka channel jong nga, sa leit subscribe paralok. Namar ïa kane ka video, full video ngan upload ha YouTube channel namar ka la heh hapoh Instagram ruh kam da best than re ban upload video ba heh ma phi la tip he. Instagram user ka long kumno. Te paralok nga ngam dei i ba pro ban ïa lehkai ban ïa challenge bad no bad no hynrei lada don kiba wan text personal bad kumne lada ngam pro ngan pyrshang bad ïa lashai lashai sngi ngan sa pro kata dei ngan don kyrmen bad ïa lashai sngi ngan sa pro hynrei mynta te nga dang pyrshang bad ka rukom lehkai jong nga ruh dang 1 year old ago. Dang shi snem hadien nga dang shu dap lehkai, long nga dang shu lehkai kein ïa ka Free Fire te paralok. Dei ba nga sngewtynnat ïa ka game ha ka por ba nga leit por ban lehkai ïa ka game Free Fire tang ba ngam dei pat i ba pro kum kiwei ki ar ki player mo. Ish. Nga te nga shu long normal player. Te kata ruh nga kyrmen ba ngan sa pro hi ha ki sngi ban sa wan. Te ha ka jingshisha ïa kane ka video hooid ngam kwah re ban than ban, ngam dei ba ngan than mo ïa kane. Dei ba nga la pan jingbit hi na kito nga ong long ne em ban leh video kumta kumne mo nga la pan jingbit na itu i ex jong nga hooid i ex jong nga. I ex jong nga mo. Nga la pan jingbit na itu te i ong biang biang beit katba phi mon te nga ong hooid katba nga mon te nga leh. Leh la ka leh haba ïoh ka mon te kat mon. Te hooid da dei ïa ki briew da dei ïa ka briew ïa leh kat mon te la sngewtynnat ai hynrei em ïa ka game mo. Ïa ka game nga ïoh leh katba mon ki ong leh kat mon stu te nga la leh ïa kane ka video bad kwah ban ïathuh sha phi sha ki paralok jong i Manlang Gaming. Ta ka daw ngam wanrah sha phi ïa kane ka video ba hato ki YouTuber jong ngi ki Khasi ki shait don ne em ba la don ex kumba don ex ma nga bad kaba ïakob lehkai challenge bad no re bad no hapoh Free Fire te lada don comment hangne ki YouTuber jong ngi mo ki Khasi lada kane ka video kam poi sha ki ne ki creator jong ngi, please paralok kiba peit ïa kane ki audience jong nga sa share beit thar thar beit ïa kane video khnang ba kan poi sha ki YouTuber Khasi jong ngi ki lap ne em kumba lap ma nga wat la nga nga dang dei u new player ruh hynrei nga lap shibun kita ki jingïakynduh ha ka game live mo. Te wat la kata ruh ngam sngew ei re la kynduh ïa kaei kaei ruh ni ka dei kaba bha suda beit hi. Ngin ïa pyrshang beit hi ban leh ïa kaba te ha kane ka por phi i ka network jong nga ruh ka don problem hi khyndiat khyndiat te ngam sngew ei re. Te lehse ngan la sa lah ban come back ïa une u guys namar une u guys ba da kait ha ma. Ba da kait ha une u guys ba ka dei shnong jong u ngam ba da tip thikna re hynrei shu ong ba u dei na Dawki. Te lehse lah ban dei na Dawki ruh ngam pat tip ïa kata namar ngam da kylli bniah than re haduh katta katta ki shu ong ba ngin ïa lehkai custom 1 vs 1 te nga accept beit ïa kata namar 1 vs 1 te nga sa sngewtynnat mo. Da kumtu ki briew ki ïa lehkai beit 4 vs 4 namar nga nga dang thymmai te ngam pat sngew lah ban ngam pat don confident bha namar long dang king ka jabieng kan ban peit ïa ki enemy ki ïa bun palat. Te hooid lashai sngi tharai sa lah hi ban ïaleh ïa kata. Te mynta te nga dang sngewtynnat beit hi ban lehkai 1 vs 1 la nga noob makna ruh hynrei ngam pat lut jingkyrmen namar mynta dang shi snem nga dang lehkai ïa ka Free Fire te kumno hi ngan ym lut ka. Te dei lei ba nga lehkai kumba lehkai kiwei ar snem lai snem tharai ïoh nga la pro kumba pro ma ki hynrei. Mynta te ki don hi ba ïaroh ïa nga, ki ong ba biang ka rukom lehkai jong phi shi snem katto phi la lehkai, te khublei shibun mo phi la ïaroh ba phi ai mynsiem ïa nga. Khnang ba nga ruh ngan ym don kata ka jingsngewrem kan, ngan ym don kata ka jingsngewrem ha ki lynti ïaid jong nga. Kino kino ki kam ba nga leh ba nga trei. Te paralok, ïa lehse phi lah ban kylli ba balei ha ka por ba phi shna ha ka room, ha ka por ba phi don ha ka room map kumto te phim ring video re, hooid nga ïa kata nga don problem khyndiat namar ba ngam ring video ha ka por ba ïakren ïa text ha game ruh. Ka phone jong nga ka lag palat, ynda nga ring video kumta te wat sngew ei paralok. Hynrei ïa kane kaba nga ithuh ka dei ka shisha ba hi, phi la i hi to ka proof ha message pat ka nga lah ban ring video mo, nga lah ban screenshot namar ba kam hang re. Te paralok, tang kata hi ka video ka la poi sha ba kut. Te sngewbha ïaishah ba phin tip haduh ba kut. Bye bye, love you all.